kwa bakane ka isu kan kutno sabhaban su tek personal nga nginya kren nginya sotu ndai pisule kumne te kadai ka jing kwa popular ka dong pike te nakata kadau nakaleng ka junga ngam kwa su banya bunia baki kena ikat ki bom pat syampang ki bom don ya kata ka jimut jing berkat ka babian nakaleng ka junga ngam kwa ban ya bun keten bana bunia bat kine ki kena ikat ngakenya kine ki kumya ini ikong iba sule kumne ngaken kidei kumki kena ikat ki bom pat tip ya ka jimut jing berkat ki bom don kata ka jimut jing berkat ka babian ndai la dai bru balayar ka jimut jing berkat te ya keren nak bajai cai kan balai pi kwa ban he ya kane ka isu te nakaleng ka jonga tangkini ki kentien ko baju pitarleng satu pikleu em mo phim yo kamai phim kumno ko baju pitarleng hato pikleu e mo ba phin yo kamai da ka ba su that breu pisngau lidar yang de pila ong ru nga ba ngade utau lidar jongki youtuber mangi ki youtuber ngim don lidare ngia tre da kamon lajlut da kamon so bhajong ajong re ngi sia support iwe ngi sia long sipara te mapipat pi ong ba ngade utau lidar jongki youtuber ngam dai lidar ndai ni shu yalong si parlok ni yalong kum si para bat ni ya support iwe te kong kane ka jing keno bet ma phi yang ate kamlong ka bom donong rim namar ba phim wat uta uba pen viral ni kong ya ka video ka jong phi te ka jing viral jong ka video ka jong phiru ka de ba phi kren sensitive ki jing kren jong phi kilong sensitive ta ka daw pikiran kum kito ki jakitin te ki we ki simbe ki sim ki pen viral khnang ba ka perthai kan tip ba phi not ban kran kum kito ki kentin ka jingkran yang phi kala kan thup lang ye ki khna ki badang hapo khatas nem bale pikiran kum kito ki kentin haswa ba pen viral yal de phi kanno pat ba pen viral mangi lada omdei ma phi ba pen viral ngkong kumno ken ki we ken yo ya ka video jong phi pidai ma pihi ba that ningkong hapo ki social media wadu kenno thane ki we te nakaleng ka jonga te ngam so tonat ja ka jing le ka jong phi kong pila pus hangne pil ong ne ujuptar links pidai ubreu ne ublei hadu katne ka jing sno khleu jing sno show ban yo that breu yong kumta te ila pen pau ya ketin belai te ban pen pau ya ka ketin belai te nakaleng ka jonga ngam sotana pi ongap pi dei ubreu nu belai manga ublei ngam dei ublei ngadei ubreu te pilatip ngadei ubreu te balai phat pi pen pau ya ka ketin belai te kong manga te ngalakun kajabeng kemba ong marang ba habang ngap ya ki kentin ki jong phi ya ki jing keno ki jong phi yang te ngatharai ba ma phi de kong phim so thu ya ka to ka jing bensai jong aru habang al ong ha ka to ka video ka bang la pensai ha ka si photorik ba ladapi don kata ka jing so khie ladapi kwa ban nyaslok bat nga ban ya kren halor katoka video ka bang upload khna ba mangaru ngan yo ban delete te ma phi pat balai phim one text nga phi ong ban ngala screenshot ngala text ndai mangapat ngam yu ngathrai ba phi shutek kang haki comment ndai phi klem message nga phi klem message personal nga phi su text haki comment kum to lengbru lengbram la comment bungut hang to ban sutek hapo komen kamde ka kamlong profesional kamlong donakor namar hang to ki batim si ru ki don te nakaleng ka jonga ngam sotana
pila kanu bunja cengah ni pilong mehun mo bamen bam da kapisat habreu mehun ban thit mit khun ne thit secret yalade da kapisa shu thabreu mela duk tasam imat hadu bamen da kwa pisa da kaba that bat penjau umat kiwe phut ka le phut kam le ran ila ong yang akunta te nakalen ka jonga ngam dai ba kwa pisa hadu kata oh cakap pisa te ngikwa hin re la don kino ki issue te nakalen ka jonga ngakloi ban solve ki problem la da phi wan haka rukom ka badai la da phi wan haka akor ka badai re ma phi pat phi yale ban keno kumni kumtai hajaka ba pin wan text personal yang phi dang kwa ban penhe ya kanie ka jong phi te nga tharai ka jing mi ka jong phi hapo social media ka long back ban pen popular yal de da ka ba phile kumne am pin popular nga shu tharai ba phidon kum kata ka jingmut re kumno habang ala pensai ketuka video ba ngakloi ban yakren ban sulo ba pila da phi wan tag personal yang aku Facebook lan Instagram lan la phi wat mat kun nol da phi chupur dai ma phi pat phi dang kwa ban pen viral ban dang pen he ya kata ka jing ya tai ni ka jong phi dang kwa ban kan tho yang te manganga sukhen ba phikwa ban pawnam haki social media takadaw phisale ikne ki baro manga mentanga langsung tu ba pidon kum kata ka jingmut dada pimdon kum kata ka jingmut bale phi dang kwa ban penhe ya kane ka issue nakale nga jonga le ngala kwa ban sangi no tanga to ka video ka bang upload ka sipho tare re ma phi pat mane phla that beng kumne nga te ngahaban mi kumne ngahaban pensai te nga su ong beja phi kong ba sobha lada phi kwa ban lada phi kwa bakane ka isu ka jingnya surut namar kane ka long kum ka jingnya surut namar phi belim personal beja nga phi keno be tayanga te kalong kum ka jingnya surut nga sukhenya kata kalau long bet ka jingnya surut te nga kwa phi lada phi kwa bakane ka isu kan kutno sabhaban su te personal nga nginya kren nginya surtu ndai phi sule kumne te kade ka jing kwa popular ka dong phi ke te nakata kadau nakaleng ka junga ngam kwa su banya bunyi baki kena ikat ki bom pat siampang ki bom don ya kata ka jingmut jing berkat ka babiang nakaleng ka junga ngam kwa ban ya bun kten bana bunyi bat kine ki kena ikat ngaken ya kine ki kumya ini ikong iba sule kumne ngaken kidei kumki kena ikat ki bom pat tip ya ka jingmut jing berkat ki bom don kata ka jingmut jing berkat ka babiang ndai la dai bru balayar ka jingmut jing berkat te ya keren nak bajai cai kan balai phi kwa ban he ya kane ka isu te nakalen ka jonga tangkini ki kentien